ka jing tre shutom kadai ka badon kam e ha ka jing im jong igi briu namar klam ka jing tre shutom nimla ban poi shakano kono ka thong ai bakasngi kan shit lane uslap unjau ane ka ep kan jau na kamet henrei haba ni poi shakliar jong ka jing job ki jing tre shutom jong ni baro ki ja thaj ki papej ai kin pej ki babeng ai kin nang beng henrei suk tang kita ki bom pen sngap ya ka jing ben lane ka jing kren jong ki wei ki yaj bai sia ka thong klam da phai sia ka diang kamon ki poi ken sia kliar ulum jong ka jing job Ai pia pat ida wan. kata kadau pitit yo sensar wajib jondor